kita ki deepfake video hatu kitu ki video ki kita ki bathau ngai baro na pedeng jongi ngila penan ka bi software bi apps ki bathmai ki be de baka artificial intelligence lani kata ka AI ka bakiong na ka jing wan dur lani peni suri me dur khmat men peni ha ba ka dur khmat jong ki riu pau prathesha ka jing pen suk ya ki kam tho kam tar ka khen ka dia ka jing pur stat jong bor internet bat ka jing mayan jong ki kor ki bor thmai ka technology kala pli shibun ki lat ki lenti ban pen klai ker kom perkhat bat ru kom trei jong breu ringkat bi jing mentoi ki don ru ki jing mala da penen kam baklai ka cybercrime lani kata ka jing le kam thok da ba penen kam ki bor jong internet kam de show ke ka badang thmai hakani ka ya ka bamenta tangai kini kita yau bat ki benai bala let ki lami shibun pli khbor halor kita ki deepfake videos lani ki jingring dur ba I thamula ban peni seriem yalade bat ka dur khmat jong ki wei pat ki breu bagi don ki riu shim kabu ki ba penen kam ya ka dur khmat jong ki wei da ka jing thmu ban pinja borom ye ki anile ban batai shai hangni halor ka jing mo jong ki ni ki deepfake videos kagintin deepfake kemut kenu ka dur lani ka jingring dur ka bala pen kala ban pau kum ki wei pat ki breu da ka jing thmu an pin tho briai ka long yang jong no jong no da ka bali ya kenu no kam lani kren ki kintin ki ba kitu ki breu ki khlam le lani kren kuman chipeling kot ki de ki kam thok suda te kumnu mo ki la ban le ya kini ki kam porlok wat khin sting ya ka bor chung technology tak ba penan kam ki bot joka AI lani ka artificial intelligence ka suk bha ban pin shayong bat thok ya uai war kat kum ki jing te bla yo lum ya kani kintin deepfake la jutip ningkong e kum kata ka synthetic media house nam arja khat saw ban hadin kat banang bun ba penan kam ya ka wei bri bom tip kerteng satya ulas dang ban lum ya kum kini ki video ban thep ya ka ka wei ka thop ka reddit ka bari grun san lum jing nang jing tep social media house nam arja khan nyau ban ai kerteng ya ka kan deepfake ban nadu khat ni ka por nadu kata ka por las dang ban ithu ya kum kini ki videos kum kita ki deepfake ti menu kita ki riu pokhmat ki balangat hakani ka shrip jong ki riu shim kabu ki beriu ki ba ka dur jong ki lapenan kam bakla ki kentup khambun e ki aktor ki actress ki riu san perthei ber riu pokhmat bat kum ta ter dangnin kesngi kelami ka wi ki video ka bam de internet ban pek bat hakani ki video ya ka dur jong ka wi ki beriu la peni seriem ban pau kum ka Alia Bhatt ka badai ka actress Bollywood ki wei ba ki riu pokhmat ki bangat hakani ka jo ka jingsa pen tho bria ki kintup ki aktor ki actress kum ka Rashmika Mandanna ka Katrina Kaif ka Kajol ka Sara Tendulkar bat kum ta ter ti kum no pan ngila ban penia pher kanu ka de ka video ba shisha bat kanu ka de ka video ka bahok wala ka jing don juk artificial intelligence kala pen bah ka jing ring dur hnrei kamlong pat ka bajanai kidang la ban I thu ki dak kishin ha ka video ye menta ban pintikna la ka de ka ba shisha ne ka bathok ya kini pihak ban pek thu ya ke video nadu ke basdang pinshem baka dur khmat kanong pau kum ka dur jong ki wei pat tat kham hadit pek thu bha ya ke kom long jong ka dur jong ki nadu basdang hadu bakut pinshem bet ba kin don gi jingkala hateng khmi thu ru ya ke jing khi germiang sentur jong ki kin don gi jinge pher ha ka sur bat ka dur kumju pek thu ru ya ke kom long ka met ka phat jong ki kom khi ge jong ki Pilaru ban penan kami ki kor ki bor thamai ban pinchi sha yakini ki video pila ban shem yakini ki jingerap ha Sentinel we verify reality defender but news guard misinformation fingerprints henry kini ki de ki rinsan ki ba hap pendan kam ban siu pisa nalor kini don kamru i kajing tukular omtang na sarkar henry ki technology company ban yesno ktilang ban wanra ki kor ki bor ki bam don kam e ban siu pisa ki bala ban pinchi sha ya kanu ka video ya menta bun kini ki kor ki bor ki long ki barem bat tangka tu kan itali ki rinsan lum khubor bagi company ki bahe kila ban thiet ki dak ban ta riu pat ba kalat kadang kham duna hatu don ne empat ki an ki ban te lakam ya ka ji sapriang pat kini ki video la phi kle hoi dangshen Menteri Khana Katanat Entrepreneurship, Skill Development, Electronics and Technology Sarkar Pedeng Rajiv Chandrasekhar Uloong baki deepfake ki de ki atyar ki bathamai bat bashur khai ban pin sothu bakla yo pajba bat kalong ka badon kam ki rinsan social media ban khmi thu ya ka jing thep ya kum kini ki video The Honorable Prime Minister has raised that issue that deepfakes are deeply disruptive. It can create divisions and all kinds of disruptions in communities, in families, and therefore deepfakes are a very clear and present danger to the safe and trusted internet. That is our goal and our policy. We have made it very clear today that we will be expecting 100% compliance of the law, and we will use our enforcement tools to ensure that the 100% of the law is complied with.
Kidan ki an bante lakam ya ji sapriang jong kini ki video bakal kom ka rule 32B jong ki information technology rules kadi ki jingkit clear ji kiran sana social media kum ka Facebook ka Twitter lani ka X ki Instagram kum da ter ban weng ya kum kini ki video hapolai meriu kenta hadin ki jing ujor jong no pala da kini kiran san kim pen sha score kani ka rule 7 kan pentri kam bat la ban sha pengat ye kini hapo ka an Begitu kita benar keti bantau kini video talk dak bapenan kam yang komputer berkibi kor bertemai kin syak penshitom dak basyak set along hadu likes nem kenti bat ke jing syak dan kuna ke shilak tingka kerkum ke section 66D jongka IT Act. Shushu ke section 66E jongka IT Act ke penshitom kinu ki breu ki batmu ban penjak burom yak loren yang jongno dak bapensapriang ki dor lani ki video jongki. Kajing penchitom ka kentop ya kajing syak set along balai snem bar kajing siu ke kuna ka bakon hadu arlak tingka. Hoi ki an ki dan rei hadu kanu ki la bantri kam tikna. Babun balang hi da plek jingmut la ka video ka dei ka basishan ke bathok tang layo ya ka lat ben sapriang. Kalong ka ba e ban budin bat poi shadu ka telong jong kajing sapriang ya kum kini ki video. Hendak ulah kata ru ngidon kam banda don gejingkit clear ban pekhu shwa ban pensapriang ya kanu ke video kabakong san kalong banda wat shwa ya ka telong jong ki video haswa ban pensapriang ya ki gejingmut jong pi habai de ban kini deepfake videos kila ban drop ita gejingmut jong pi hapo jong ni comment section bat ru pensno hanu dur ngila ban te la kam ni video bat ke gejingkit clear jongi kumita griu pai ba bang i kini video bat kumnu ni pensapriang ya kini habang ngila Yakini bijuan haki phone, bagi social media yang jauh. Kadi Fernand Rani dalam Forefront Media Foundation.